Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor man pulia phi di meri nong kati wa lang. Kibar ki bokong san jong ka khubor man ta ka stem. Las dang ya ka jingelang ka ba ar jong ka kanhun pen pha mariang hapo ka jing penya G20 presidency ka India. Ka sarkar Meghalaya ka don ha kalanti ban pen klan ya ka tre ka ta ha ka tanat puli puthi ong menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Ki Sangma. Na pelau jong ka yendor ba thawan shadu Vijay Chok yat ki dikhot kalyang persha bandawa ya ka jing tokit da ka JPC ha ka baidei bat ka tre ka ta jong ki kanhon adani. Ka Meghalaya kadang duna sa shispa san phomot ki doktor specialist ha ka jilla ong ka menteri jong ka tanat ka koi ka khya ka kong amperin lingdo. Ki khubor ki babnia. Kajian lang kebaar jung kekanhuan kebakmi iki jing klor kemariang bat kumluan penbahaya ka ya kabala penyak po ka G20 presidency jung ke India kelas dang naduk menhin kesengi. Las dang ka jinya lang da ka jing pensngau na ki ri ki belong ki dekhot jung ka G20 halor ke ai ka ba ki la persang man penbahaya ki telong Ya ketika jinya lang la penlong ha Mahatma Mandir Convention and Exhibition Center ha Gandhinagar Gujarat. Kumbashis pa lai phongot ki nomi khmat na ki ri ki paper ki baha po ka G20 kila wan shimta ringkat be ki nomi khmat na khatwai tli ki ri bala sha khot sngo pha ha ka kanta kli jing kli ha ka yendor wa thawan jo ka Meghalaya menhin ka sngi menteri rama ka Meghalaya Konrad Ki Sangma ong ba ka sarkar ka dan ha ka lenti ban pen klan ka ru kompanya ya ka puli puthi ha ka jilla uang bagi dan kumbah rupusan hajar ngut kino hikai school ha ka jilla barga sarkar ka lamang 8,000 praspa prapusau klur tingka ban kentiu ya ka puli puthi bat nakane 8,000 khatsan klur tingka an penan kam ban siu tulop ikino hikai school ulai thuru bagi dan haru news patli ki jing turwani ki school private ha pair banyak pediang ya ki grant ad hoc Menteri Ketanat Puli Puthi urakam sangma ong ba ka sarkar kala shimi kila trekam ba bonjat ban pendunai ki jing e ba ki no hi school ki kendo ong ba ka jelakan saburu ya ka Education Commission ka ban kenthop iki start shempang ha ka ni ka liang ki ban sa ai jing mut chishu ban wa ki lat ban penklan ya ka kom penyat ya ki jing ai jing hikai kat kom bala rod dak da ka National Education Policy arhajar arpo Ki dekhot jong ka liang persha menhin ka sngi ki lapan pau ka jing persha jong ki da ka bayat na phalau ka jong ka yeng dorba thawan Sharu Vijay Chok ki la dawa ban tokit da ka JPC halor ka mat ka baide ba ka jing trekam jong ki kenhon adani ka jing pen kam baklai ki tanat trekam jong ka sarkar bat ka jing pendu long dekhot yau MP ka seng Congress Rahul Gandhi na ka yeng dorba thawan Lok Sabha Katu kani na ki dekhot ki badan ha ka liang persha ki la phong da ki jan yong kum kadak jong ka jing persha ki jing le jong ka sarkar sinchar Kamashwa ki seng ki badan ha ka liang persha ki la shong jing lang ha kamra jing lang jong president ka seng Congress banya penbet ya ka ei ka ba ki deben kren ha ka yeng darwa thau an jong kari Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ringkat bat armut ki Commissioner ki bakenthop yau Anup Chandra Pande badu Arun Goel kila payment nin kasngi ha Guwahati bat kindon ha ka jila Assam laisngi ha shwa banya penbet thamai ya ka jingphia ki constituency ha ka te jila Laban syat de ka kam ha ka Election Commission ban penbet ya ka jingphia ya ki Assembly constituency bar kumjuru ki Parliamentary constituency ha Assam Hakari ke kenti kiti ki he sarkar kin se shong prakhat bar ki seng san prathai ba pher ki seng bhalang ki shakri sarkar ki district election officer ba ki deputy commissioner baro ban yo ki jing tip ki badan kam baro hashwa ban phya yo put usam jong ki constituency thap vote ha ka jala Assam Kani ka khubor ka wan speed na ka All India Radio Shillong Ka Meghalaya kadang dunasis paksan phongwat ki doktor specialist ya ka ba ka menteri jong ka tanat ka koi ka khya ka kong amprin lingdo ka ong ba ka dei ka mat ka ba sngo khya shisha na ka banta ka sarkar habakran ha ka yendor bar thawan ka kong amprin lingdo ka ong ba ka Meghalaya ka mang laispa nyopsan hut ki doktor specialist ki badan kam ha ka jela ban nakini la la ban penbiang arspa arpunyongut ila yathuru baha ka jing thungkam ka badang shen bala penya da ka medical recruitment board la thui komba lais pa khandai phunyo ngut ki medical officer ki bathamai bat prapulai ngut na preng ki dei ki doctor specialist
Menteri Roma ka Meghalaya konot ki sang ma menen kasngi ulayai ban biang sashisin ha ka dorbar mangtingka jong ka sarkar ba ka jingikren ba ka Assam ka dei ka lat ka ba bhatam e ban penwai no ye ki jing e jong ki pat nyong shong shnong ki ba shong ba sa ha ki than ba ya ka japun halor ka mat ka bai dei ba ka jinglom khajna da ka Karbi Anglong Autonomous Council na ki nong rep sensar Haki jaka badan jing e hauput usam ha blok tu Menteri Rang Bau Ong ba yakani kamat lai kren sngot ho jingmut ha preng Deputy Commissioner jong ka Ribhoi District but Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong District usang mau la pen sngauru haki yin robar thawan ba la weng no ya usansar na ka thop kum umar khalau khnang ba kinong rep sensar ken lat na ka jing siu khajna Unong ilam kaseng Congress ubadairu MLA na gambe gre usaleng sangma ulapan pawe ka jingsngo kya ka bajur baki MLA kamtam kito ki basyong ha kalyang pasya kim yo por kat ban biang ban kren ha kayeng robar thawan jong ka jila Hakabayde baka rai jong lampang kayeng dorbar thawan u Thomas is sangma ubala pensange no e ka dorbar hakapor khat arbaje shiteng sngi usaleng ulo ong ba ki MLA ki yo tang ka bas 4 minute e ka por ban kren bat kan hi ka por kala lut no tang ha ka jingkren mat phang na khmat kat kum ka jing sngo jong u ong ba ki MLA ki dei ki nong bi khmat pat ba bat ki don ni la ka jong ka hok man pen sngo ki jing e jong ki pat ba ha ka yeng dorbar thawan Unong ilam rang ba jong ka Voice of the People's Party VPP uba Ardent Miller basayo mat menen kasngi ulo ong ba deiben penchitam me kito ki brio ki belek menle kum ki VIP ni ki brio ki bakerpang hakaba ki jupunan kam da ki yit yong ha ki kali jongki uba Arden ong ba ki don bon pelat ki brio ki belek kum ba ki dei ki VIP ba ula kenoru ba ki brio ki bapenan kam yit yong ha ki kali jongki teng teng ki dei tang ki paralok ki bahaya ngasem ni ki be trelang bat kitu ki reu he reu han ki badan ha ka bor senjar Menteri Rang ba konat ke sangma ola pensyai ba ka sarkar ka le e ka badan kam baro mar tang shuyo pediang ya ka jing ujor ka bakum kani ong ba wat ma uru umju penan kam ya ki kali ki bata yong ha ki hin Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula ai khuble yaro ya ka NSIL in space bat ka ISRO na ka banta ka jingjob jongki ha ka jing persang yu LVM-3M3 satellite jong ka OneWeb India Mission 2 ha ka karwa khubor jong u da ka OneWeb Modi ong ba kani ka jingjob ka pen kanau biang ya ka jinglong nongilam ka India da ka mansim ba ka jingmut ka basisha jong ka Atmanir Bharat la penheri utu satellite barat ba ringkar ban lai pundu teliki wepan na Satish Dhawan Space Center Sri Harikota Meghalaya ki pulit ki lea kurup ya ki jingdi penbuat ki basangdor kemah nro pau lak tingka na wei unong khai drok na East Jainti Hills District mensngi ublei Welar Bishnoi DGP jong Meghalaya uong bala yo bat ya wei usnar nong khai drok bat yo kurup ya ujingdi penbuat heroin ubasangdor kemah nro pau lak tingka e nakathan dumshnong yo te usnar khai drok la lap daki pulit jong ka East Jainti Hills District Laban pen kemau biang hangni bah katayo ka ba ar jong leber mentahi usnem ki pulit jong ka East Jainti Hills District ki le kurup ya ki jingdi pen buat ki basang dor kumba lai fu ar lak tingka bat ki le kemru ya lai ngut ki nong khai drugs ka surak ba Guwahati Shillong ka dei ka waini ki surak ba kongsan bat ka babun kambha kat ba ya ka shilinter jong ka te ka surak la sumar bat Pensyan da National Highway Authority of India NHAI ka surak ka bakhandiat na mauyong sa umyam kadang yay long hi ka ba isang sot hadu manta dang khandiat banay menswa kataha unay wing bat no pra arhajar arhuar la maramot ya kate ka surak kat banne henry menta kala jot biang kumju kumba menswa Kamaswa ka High Court jong Meghalaya ka simkhia bat peniya ka jinglong ka ba isang sot jong kate ka surang Katu kani ka khubor kelakon berkelawan spi na ka All India Radio Shillong.